Shubor nakaslem jong unong san hima. Ha kakat khandai terik urumpang arhajar arpun riu ka All Meghalaya Progressive Workers Union jong ka mau kerwat unit kralum jingalang pat ba banyatai ya ki babun ki kam bayadei bat ki nong tre bela ha ki office boperoper ringkat baka jingje ya ki nongkit kam jong ka AMPWU mau kerwat unit ya ka jingalang pat ba la penlong hapok ka community hall mau kerwat ha ka ba uba kru el pariat ubade unong ai but jong ka joint action committee ulalong kumukong san ban ay kajing pensyai pad ba. Ha kajing penskam ya kinong kitkam uba Nazarius ke Lanong uba de vice chairman ka JAC bad usketri ka All Meghalaya Progressive Workers Union ula shim kum unong pentian smai bad penskam ya ki ha kaba legit president ya uba penskam borlang shanggyar vice president u plus fula maulong kasketri ka kong amicable nongkandri Assistant Secretary u Tepor Lingkhoy bat u Lakman ke Simyong ka Finance Secretary ka Dabyang Lingkhoy lembat ki arpungut ki khot ya ka jingyalang lapanya do ba plus fula maulong bat ya ki jingkran lingkot la yo nakakong dayapika yakai bat kabadei ru ka chairperson jong ka JSC bat ka jingkran kublai nakakong amicable nongkanri ngamla ban ai kublai ya baro lani ban krenlut yabro ki nong shimenta hagani ka jingkit kam te hag kerteng lang jong unong yalam u president nga sngo ban ai khublei ban nga penskem hagani ka por ya i penskem bolang shangdia kum u president jong ka South West Khasi Hill District jong kani ka unit jongi jong ka All Meghalaya Muslim Progressive Union te nadok menta kasmi ngapen scam nyapi kum u president rangba u ban kit ban ba ban yalam ya ki para masro jongi hapo jong kani ka district ni kit bok kit weng nagalyang jongi kum ka central body ba Pinla sisa ban ai ka ketika diang ka ketika mon ban priang ya kijing jong ki paramastro ki badon hakani ka district ban don kata ka jing ra ya kijing jong ki hanang bamangi kum ka central body ngila ban phai khmat sha ka government te tangini gi genten ngasomanong ngala penskem nyapi te to ai ba ka jingki kam jong pi kan ya bet ya renti bat blai trai kan rat undon kan kat lem bat pi bat ka committee hi barok kawai ba kani ka Southwest Khasi district kalong ka bet ya renti bat ngin ya don bentalang haki kam bape nang ni sakhamat nadu matakasni te tangkini khublai shibun nakabenta kejinglong laklo jongpi ban shimti ya kani kam ban penyai lang ya kani district hibro kawai kublai shibun nangta ngila ya denti ya shibun ke ike ba mangi ngila ya sai kum ka All Meghalaya lamata ka jingge jongki masteror ke onda ngila ya denti katu kani benai ngisongtho ba kadon kam yangi ba nginyo ya ka registration nilai hun ba apply tenge banyo kalong ka ba sisa banyo henry ha ka lai tarik jong benai balai house name area khandai nilai yo no kloi ya ka registration ngilong gi beran bo aduk ta ha gi tiki por ngilala ban le registration henry la dei kum ha ni ka por la shutom ban pendep registration Tingis ngosingan bangi ladon ya ka registration bangin mi bat ban ya kendo ya ki jinga ki ba mangi ngi ya kendo ha ka caka ka ba mangi trai gadon pat ka wayala teng karamen bakin ya traikan ta aino diga jingtho nang baga diga yo ka diga unit ka jongpi na ka lem ka jongpi marmesh metro hangta kan yo pinyo ya ka RCW ka RCW po agriculture
Nya dep keren man naga po dep ajing tho naga All India Master Workers Labor Union. Sika director. No director begitu lah ada. Hadir bagi ajing tho ola apan mi go ada bangi bah menteri ke RCW. Negalian ka government Meghalaya jong kabinet kala along hani ki banai bala adep November la makala. Kala ajing tho ba the RCW Meghalaya regular casual worker scheme hakandai spa khandai benre kantrai kampura kito gi bala yo yang RCW kilang senior kidai ben yo group di post kalami biar go ada takai ngomong banang ya phi menta kito gi bala atra Islam badda ga bor ga jongphi daga bor ga jongphi ladki ko aban sandori galawai jong ki khon ki persa ga jong ni ke nom trai balla ke bajik se go barit wan chak keren ye ke sisa namar guat bayong pisa niyo pisa gi kamay na benta ke taman pendap pa bang nalontang ya ban penyat school lagi kon play school ban pen start lagi kon nei dan ma phi na pedeng jong pi mag belayo ka message ka phone ba anda pi la khla nang to te pelang pisa ba la khlan wan ras ki ma jonga ha ban yo thau gu yeng thien mau thien ding ndan hak ngum kita ngata kadang kan pagidang imam ni ka parfai idon ka bahak kadon ka banta tangin keren nga jing sisa wadam ting ka bi keren jing sisa tapi sengap takamot kajing kalmat te kane ngin penkut no ya kane kajing iban kajing ipo hana ka benta kajing yo kum ginong trai ki baret ngide gi dikhiu nginir